Aga ni kapor nga ay ngo yu blay bo play kala nga mga friend nga tingga jong blay chapi. Nga ko blay if baro ak tingga jong Jesus Christ. If baro ki viewers ki ba jupe ka channel ka jonga kum ju pi ba subscribe but pi ki ban pat subscribe ro pila ma subscribe nang ba pinyo ki update ke jeng kai ni tingga jong blay. Am ka ni ke jeng kan nga jonga kanya lami pi Christ ba kan pedon brom ya ka kerteng ka jong ngarang dep ban kren ha gitu kita yo bal dep ngarang siban palai kumno mangi ko ki kristan ngin tep ya kamon ka jong blay ba ngangi kalong ka jikan ku na ka banta jong fi ba ha gani ka por ro kan kren ni ka juhi ka bentangan ban beteng ya ka ka bang ngarang dep ban kren na gitu kita yo bal dep ba ngangi ka ni banta ro kalong ka jikan ku ba na ka banta jong fi habangi perkhat ya kan gamon ke jong blay da kan ka jingmut briu ke jongi ngahap ya kabangan ong sepi ba ngala ban kren tang ya ke ba kaktin ke jong blay ke kren sepang kata but nganamla ban kren ya ke ka ba kaktin ke jong blay ka kren sepang jong lani ngalap nong sikintin ngalap ban kren tang kata ka blay ula ban pau ka tin ka jong u ha ke bedai ba ka mon ka jong u shani but dei kata ken ka bangi di bantip bana banga habanga sedang ban puli gini ka lenong naga tin ka jong u blay ka banga sa puli sa fi benta naga Deuteronomy ka long ka ba ar po kandai ka dekho ka ba ar po kandai ka Bible kong kum ni kita ki ek iru ki bari ki dei ka jong uturai uba ublay jongi henry kita ki iru ye ki bala pen pau ki dei ki jongi ba jong ki khon jongi halaga karta bangin yo le ye ki tin jong kani ka hukum bar kadi kini ka dekhat ka ba nakwa ye ka bangan friendship ye ka dei ba to ba ka fundamental truth ka jingsi sha ka ba nongrem na ka tin ka jong ublay ha ka ba dei bat ka mon ka jong ublay haga ni galong ba arbo kandai Moses Ukraine sa kajay pen riu Israel badon ki na ka kabari kata kabari kabaday tang kajong utray but kini galanong ka ba arbo kandai kada ka ba arbo kandai bangi puri ka ay kata ka jingkay ka banghapan kan ma ba kadon kata ka distinction ha ka bedai ba kamon ka jong blay ka kong ka tin ka jong blay habangi puli hang ni ka badingkong ka secret will kamon ka bari ka jong blay ka badai tang ka jong u pagbaar ka reveal will ka jong blay ka will kamon jong blay ka ba open pau sangi bangi day pandem te kumta habangi puli ka ni ka benta na ka tin ka jong blay ni day ka ba ni menjur ba ka tin ka jong blay ba don ki bari ki balong tang jong ublay ngim day ban kwa ban tip ya kata ngim day ban wa ro ya kata balangi pan ro ublay no ai kata nama kata ka bari ka day ka jong otra jadi ban hun hangta but ladangi kwa ban tip ya kamon ka jong ublay ka bang sakran chopi ni ha masmo thui ni ko bala mga ban mapi ngintip dari ngin ithu yutra kata kala banlong tang lada utrai open pau ilade shani bala ba utrai open pau ilade ni haban suthu ye gani utrai uklem pen pau lot ye ki baro hage bede ba kata ka jingtip syapang jong nginom dei bandu jingkermen nang ta namar balay kabenta ka babuot kay thu yangi bagadan pakamon ka jong ublay ka ba ulapan pao syangi bangin tip siya pang jong wala umpan paulot iki baro henrya kata ka ba don kam nagabanta jonga ba jong fikum gibangay utray ulapan pao sa pangiladi bat sa pang kata ka mon jong u hagaktin ka jong ublay kaktin ka jong ublay kada ka ublay ula ay syangi ban penpao ya kata ka mon ka jong u kabangyong ka reveal will
Kamon ka ba ublay pen pau syangi kade hagaktian ka jong ublay. Bala kaktian ka jong ublay don ke jing sisa jong ubaro. Ka ba mangigen ngin puli ya ka. Balhang ni Shem ya kata kamon ka jong ublay ka ba ula pen pau syangi. Te kum ta bang ipuli gani ka Deuteronomy ako kandai. Ka indicate lega kadaw syangi. Ba try udan adali kimon. Kawai kadai kata ka mon ka bari hidden well ka ba kadai ka mon ka ba ula pen pau syangi hagaktian ka jong. Rang keren gitu gi jinglam perang mentang haban bu pa ka jingkeli. Ka ba kumno lani kumno ngi sung thu. Lani ka ba kum ka ai kata ka mon jong ublay ka bari. Ka kan thupi ka ba kum ki ai. Kamon kabari ka jong ublay ka kentuk ya ki baro ki ba ublay u ordain u order kum kata ka plan kum kata ka jing tu ka jong kapag Bible ka kren hingni ya ka Ephesus we kat way hau ta hau bala pelong yangi ru ka benta bala thong lupa yang ini kat bakum kajing tu jong uta ubatre ye kiai baro kat bakum kajing perkhat kamon ka jong u kat kum kata kajing perkhat kamon ka jong kamon kam shong kamon ka jong ni ka shong ha kamon ka jong ble kita kiai ki boleh ordain ka kum kamon jong u kata gini kan ka bangi ong ka secret will ka jong ble. But kani ka secret will ka jong ublay ka boleh ordain kani makaka-establish parok kita ki events ki baja ka history menta bala siya kadang-kadang ka nuno ka banja klem ka jing ordain ka jong ublay. But kani barok ka baja kaday na marublay u ordain ya ka. Tengteng haban pensung tu ki briu da ka ba tentang ni mla ya kaban grabs ya ka jing jalil ka tinga jong play habang ipuli gini ka dekat Bible pia pas tu ba baro ki ba ublay ordin ki penso bhai ka mon ka jong play baro habang ipuli ya ka Bible ni sung tu ba ublay u isi ya kata ka basneo ka ba order baganja hendray u ordain ya kipan para ublay u isi ya kata ka basneo ka ba ordain balik po ordain kita jingkeli u ordain ya katapat kenang ba un job ya ka basneo. Barau beliau job ke besniu, kawan ra, ya kata gajing temu, kaba krau, kaba pensubha, iyo. Nanti puli ye fi gini ke bentas, nak tinggal job lay. Now Isaiah, kanong kaba sabusan kadekot, kaba hinyo, sabusan kadekot kaba hinyo. Kau angkom ni, kau lu beli keren sepang, ye ladi. Ngapelong ye kajing syai, bat ngatau ye kajing dum. Ngapelong ye kajing sup, bat ngatau ye kajing snew. Mangau try, ubale ye kini kiai baro. Haba puli ye dekat Bible, soking bayong te. Ngapelong ye kajing sup, bat ngatau ye kajing snew. Fi kata ka di kajing krau jong ublay jong. Kajing ka wisdom ka jong ublay. Haba ublay tau ia kata kajing snew kampelong ya ublay ubas snew ublay kampelong ya ublay tau author of sin kamong yang kapare ublay ulang ubakot wala ba utau ia kata ka snew uyay long ubakot umlong ubas snew ba utau ia kata ka snew udon pat ia kajing temu ban job ya ka kenang makan wanra ya ka borong. Pila puli
Kung mga ong biyang kay kabadjang te po banen. Hagabade badu angel ubayele persya ay kamon jang ublay. Pimot ka to gaday kapasujaran kat ka ublay simla ordinya ka. Ublay ordinya ka to kagiven. Walau tip. Ya kata ka ay kaban saja. We see ya ka. Hindi ka jingjob pat. Apa ublay ordinya kata udan ya ka jingjob job ro ya kata ka basnya. Baru job kadon kata kay ka bakraw ban penan borame kerteng ka jang. Kaya ka bajak pa pereda. Timot dor kato kadi ka jaran ka. Eh kadi ka boleh do ordi di kato ka even. Kenang ba kabami nang tu kaman raay ka borong sa boleh. Boleh ay ka jing job. Boleh wan raay ka ta ka jing ma ka jing penkelaba kam tater. Hakadi magading fna jang Jesus Christ. Timot dor kadi ka jaran ka. Eh ngapang ipuli ka Bible. Kababal ka ong bet. Kaya itu yung ibagajing ya Chris lo gading fna kadi ka ba tumulo pa do boleh. Kakajing mo Chris berkaya ke baja gajing im gajing gade mulu pa jang ublay. Henry ato kaman rapat ya ka borom siya balang ba katapat ya sultan la panluet ya ka pop la job no ya gajing yap la job no ba kum ter kawan ra ya kata ka gajing mu ka ba raw ba gajing ublay na ka benta ka borom gajing mo. Ba din ma kana upol Ukraine gini haga room kalau nong ka ba pra ngan pulisya fi haga dekat ka ba arfo pra kalong ka iki ba sunat ka ongkom ni ka Bible bangi tibro ba ki baro ki trailam ya ka ban pen bahay kita ka ba ya ublay ngapa bangi tibro ba ki baro ki trailam ya ka ban pen bah ki baro omtang ka ba wat ki ba sneo ya kapan penbahaya kita kiba ya ublay para mong jong ha kay ka ba jaga jing ba jong pi ka nam light na kata kay ka ublay ordi baba kan wana ka jing ba jong pi ublay udon ka jing mu banwan ra ay kata ka greater good ban penan borom ya ulang ba kata ka jing syam ka jong pi de makadaw ka man ka bari ka jong ublay kan urlong be kan jabe makamdon ka wayru ka baja ka ba ublay uklem orde hakata ka man ka bari ka jong pangin poy siya ka man ka ba open pao ka bang ka rebel will kani ka man ka ba open pao ka bang puli na ka Deuteronomy 8 kunday ni ongru hagaktin pareng ka prescriptive will. Ka prescriptive will. Bagani ka prescriptive will, kadi ka manjong ublay, ka ba ulapan pao siya ni, ya ka ay ka ba utray uda siyams ngobha hado kata-kata. Baik kata ka mon ka ba ublay uda siyams ngobha. Ka ba ngingidiban wat, ka ba ngidiban ko angu, ka ba ngidiban duway. Kadai ka ba ublay ulapan pau ya kata ka prescriptive will hakaktin ka jong baro bagaktin jong ublay kala prescribe baro ka ba ublay la prescribe la review la pan pau siya ni hakaktin ka jong kaktin jong ublay ka khot ya ni bangin le ya ka mon ka jong utra habang iong nile ka mon jong utray ka kung kaktin jong ublay ka krew ya kata ka reveal will kata ka prescriptive will ka mon ka ba ulapan pao siya ni ha kaktin ka jong ublay kumta lakhot yang kumta ban ang banwa de ka secret will kaday ka jong utray hindi lakhot yang ibangin puli ka Bible ban sungtu ya ka Bible ban kongu ya ka Bible om bangin wa de kata ka mon ga bari ka jong ublay na makata ka de ka jong de ko susi ka long babun ki kristan ki wa de kata ka bari kat bay ka ba open pa ki kردم hakis la ka ki jong ki para bagay nganay min si mi fi ka de ka po puli ka Bible de hangta fin shem ya ka mon ka ba em ka ba kentang ka ba khoy bakwan panan borong ya ublay Nangis kamba pinaperhat ya gini ba
Bagi nang perkhat yu ublay jongi. Hakarokom jongi kibreo. Hendengin perkhat yu ublay kakumba upan pau iki baro katin kajo. Dan ki Bible ki ba teng kom nu ublay jong Bible le ki baro. Nang fi ka wisdom ka jong ublay kada ka bangi kibreo ni melapan perkhat. Uordi nya ka to ki even I kumba ka basni wa khmat jong kibreo. He khmat jong ublay kada ka pendep ya ka mon. Uyay long ubakho. Ba uyay long ubakho. Syaki pom joko. Ublay ka jong sok. Ulo nang kata bat fi. Haka kerteng Jesu. Amen.